kubor nakaslem jong udongsan Hima. Kalong letse ka kubor ka basngutanat bat ka ba aimin sim letse ki babon balang bawatla ilami na kalong yeng ka beduk ka bakerdu ya ka ba ka Kmie ka Jingkyrshan yala ki jangki Khun ki kiti tang ka balet terwa de Jingdie hakal lang ka sorong stan Hindra ka Jingminat bat ka Jingtrishdam hi kalon ra yo so Bathiang ya ka samla wandaris nang harit kanyos nam ka balapas bha badyo 100% badyo distinction na kisantalik subject haka result SSLC kabadang permission kani ka samla wandaris nang harit kani ka Khun balai jaka kong taimuralin nang harit nakash nang Malskun West Khasi Hills Hindra ki basawai pat hakash nang ti sao nang stone But kani kasamla kani ka Brit School ha Bethel Presbyterian Secondary School upon Newston. Kani ka pauru bah ka singin kang katayo ha ka ba ka KSU West Khasi Hills ha ka Jingïarap jong samna John Fisher nong siang. Ha ringkat ka Jingdie dan langru uba kikirin ser Secretary MC katika school. Ha ka juga por kumudukhat ka executive member jangas nong ti sa claim dala menchut ngap. Hindai klalet benoy ka Jingïarap da ka pisah sa katika nong yeng. Adin bangile iya kot kubar abi ade bataniga Jingkyrshan Jing'e jung ini habret wandaris aga jing pule jung I menta daki senam ki senam tambang family objective ai namar ba kat ni rukum ka sangi jupe kini ki jingdon kam jadi kena pule kam tam han kandang adin bangilap bangi asal nak history na ibabu la batai syai halor ka Jing'e jong kan ka Jingkyrshan But nakaliang ka school, ngisoban ay kublay kerpang namar lembay jo kani ka school ngilaban ang bai habret ila kiu hadukan ne namar klem kani ka school nakrai imlaban kiu namar nakaliang jong ka school hi play raban play iki ibar ku jidon kam ngisoban ay kublay namar lembay jong ki ila laban kiu hadukan ne tingi iru naka mentah bang poing ning iki ka sem jong I ka ba ngilaban ang ba ngimpoy perkat bikin mi ki habret ki bastat ki ban mi na kun kini ki longyeng marngi iba kibun hi kiba dan ha kiyeng kisam kibaduk kilong kibastat tamba nomar kajing bomdan kalat kalenti kakanglat no eki henre ngi sungu ini hybrid wala da hakum kani ya kapor kamtam kani ke lockdown no ngi iba bun kilong yeng kim yo ban le online class ma kajing bomdan ya ki mobile kum kan ga juk start menta henre wala da hakta kajing kiba bun henre ilala ban poisyo du kani khathong kalau jing sengau buram ke jing sokraw nak liang jongi kum ka KSU Gosil District bangi I ki habret bakum gine lengba jongi kalau ka jing ai nuksai ki weipat ki habret ki ba don ka jing puli ki ba mi nak jing sam ki badok te ngakit bok ki ruyang I habret ba imdei ban du Jingkyarman marngi I ba kini nadu kisna mensyaro ki bun hi ki bastat ki kena ki ba lalong officer ki ba long ke ki engineer ki mi na kilongi ki badok ni la ban len kata wad ka perthei barok ko ki bon hi ki bre ki bapoi sakmat do ki balong ki klur ki balong ki kinong ain ksai ki ki debet na yin badok te ya bre ro imdei bandu Jingkyarman di ban ya sakmat ke jing pule jong I di ban tre kham ha sisu kum bai la tre manta ndre nang ni sakmat inang tre kham ba isu ba in yo sendan ha I ka top position ha class 12 nang ba kalau jong I kalau ka karnai ba ila ban tre ila ban le join ne lit class ne lit ban puli engineer doktor kumta teter ten kaliang jong I gindan dekat bit bat I nada kidan kino gijunan kam nak kaliang kaseng ikloi banera uladon rengkat bat I wanderis I belong I wen I Khun jang I kong I ba pha school hantai hapo tisau president secondary school ia kabla penkala mentas ia ka Bethel Presbyterian Secondary School. Kagani ka por ngayeng nakaliang Jingkyrshan. Dia ka baus lodar dan hapo snang. Luang yang ban jadan rengkat ban pediang burom mi ki KSU ki bawan hapo Jingkyrshan Jingkyrshan. Na ka benta ban wan ban ai kum ka jing snango ini I wandaris
I belala ban lebha wat hapadang ke jingyat lenti hapadang ke jing'e. Kumju ru hakne ke pon ngayem nakaliang jang ke school. Mga de sekretari jang kan ke school ke ba kawan dari sekolah. Kepala tip mentapum ke Bethel Presbyterian Secondary School. Ni aingo yo blay by wonderis. Wat hapadang jang ke jinglong jing im jang I hapadang ke jing dok ba ke jinglong konswet. Hendrai ilong ikna batip sini. Iba ko ngo yakinong hikai. Bat iba ko ngo ro khamtam ila ke jang ke Kmie. Hakapor ba idang don hang ni hapo school. I Kmie lanti baka jing start ke jang I in one haka top 20. Namar kinohikai ro rangkat ay headmistress kila Tresitom nakabanta jang I. Hendai nakadaw ba kaying kasem hakaba iyo ban yarap ya ke Kmie. Tang shuwai na school iwan hayeng but imyo ban krekot inahap ban pek ipara ban penbiang ya kabam kadi bagi jonon kam nam tak ipara ka Kmie pat kami na yeng ban kit la ka jong ka kho na kamanta ban lek ban terwa ki jing don kam ban yo pisa ban pendap ya ke kesem ban pendap ya ka by school ni angu yo blai ba nang ba ka jinglong riu kentei yo ekamet ka bakot ka bakhya bat bala ban pendap ya ke kesem ban phat school ki khon nakaliang jong yi kum ka management ro ngim simla pelaj ngim simla spa ban sio ya kino ki jing sio hapo je ke school ke jong yi kila pelaj I namar yu I bidon hapadeng ka jinglong konswet hapadeng jong ke jing te mantar angkat bat wonderis idon arngot iway ikon sweat ibadan pa life focus concern sitar home iru ilayo yaka 64% hakani ka exam matric rengkat by wonderis but wonderis ilayo yaka 100% point life life ikmi lanti ba nang ni sakmat by wonderis in yo khat yo tawso jang Jingkyrshan kita boleh